kebabatai ka situation ka balong Kashmir. Kau ka film pat kadai ka baki ai keting article 370. Bat kila pelat jauh February article terek bat kala long trending ba ni ka movie. Te kani pat ka peni komno ki abrogate ka article 370. Ting suthuru ba kadai ka article 370 kalong special status maya ka Jammu Kashmir. Te let's say bonne ki para samla jong kim pat sampang ba ya kani ka special status lani kani ka ikani ka jing koridor jong kani article 370 yani ko badan ki wei pat ki jelah ka north east ma 371 in tatar te hani pat ngimdan kini ki article rengidan ka 6 schedule te pat robert kum legal advisor jong ka KHDC angget ba phi la ngam jeli ba we de bat kani ngko IP ba pin simplify ma in simple term ben batai kini ya kani ka kini ki article special status bat kum juru ya ka 6 schedule yani kum no ka 6 schedule kan ya rap ya ka jela jongi kam tam ya ka jet benre jongi banyada ya ka hok jongi ki repat jongi ki tribals ka 370 ti kala kadi ke constitutional provision ka ba borok ki anjo ka India ke nom terikam Kashmir ka bomot ba wat ki anjo ka parliament ru kinom la ban terikam Kashmir ka bomot ba wat ka parliament ru kanom don bor le se Kashmir like no ki constitutional provision lada ka Kashmir Legislative Assembly ka menjur ki ti ka ngan no kala di gari hapo jong gari ki ka Kashmir ti hot nginom la ban len da ka 370 nam ta ka jingyada ya ka ya ki Kashmiri ban nam ta ka Jammu Kashmir kalong ka jing yarap tinrai lada ya keren pat ya kata ka national integration kata ka jing yalom ka wei lane kata ka jing snow jong ka wei ka jela jong ka India sha ka wei ka jela jong ka India ka don ka jing ta handrai pat kata ka argument lada ngin pet kum hapo Amerika kadi ka ri ka baro ki state ki long federal ya ka ba haki babon ki kam kini ki state law ki shnala ki jong ki an kan thobro ki crime ti hot kan long debatable kalong hatu kalong profitable hatu kan andre haka mindset jong kita ki brio ki basen syare dari India amta ki i bakam lo of course ada pin kli yang ati ngaru adi way na ki brio ki badon yang kata ka political mindset ke jong ka di bangidon kam ban wanra ya ki full fledged federal state hakari India don kam hiu le si tang bandang ya kini ki man om no ya kini ka jingya khle lang jong ka union but ka federal no boleh pek kum Amerika ka don fully fledged federal state but ka ri krempat kan ne ka sovereignty jong ka Amerika kan ne ka Amerika ka krempat kita kari ti kata ka argument ka banong balada don ki bon ki state ki badan ya ka 370 tetos kata ka sovereignty ke integrity jong gari kan patch kala benom long kata adik bade ba 370 ha bade ba 371 part kala long tang siteng jong 370 ya ke baki anjong kari India om barok ki anjong kari India ke nom terikam andre tang ki anjong kari India ke bakta ya kan niam ya kari ti dustur ya kendo ko siap ya ki marpo kendo kinom terikam kan baki wei pat ki an ki kila ban terikam let's say kum ka citizenship act kan terikam let's say kum ka man om do kum ka IPC kan terikam CRPC ka don ke exemption kan terikam hande kum ka Indian Evidence Act let's say kan terikam kum ka Domestic Violence Act let's say kan terikam tinrai ki anpat ki bakta ya ka riti ke dustur ka khendo ko siap ki marpo khendo kan niam mo kum kita ki an jong ka parliament kinong terikam ha kan ke state lada ka don ka 321 ti kata ka di ka 321 ka 3 ka 6 schedule pa ya ka balawan lomba ka artikel aspa saw kadika tribal administration ka balatmu kumno ya ka ban yada ban penne pensa ba ban kentiu ya ki tribal ti lada pinpet ya ka original 6 schedule laibor ki tribal ban sensiat daladi ya ladi ketum ke jing start ladi na ta kadau laibor ki tribal bakin snaan halor dari ti dustur lejong halor ka khndau lejong halor ki khlau halor ka niam garkom halor ka jihiar pateng ti bat nalor kata la penne pensa ru ya ki traditional institution kum ki dor barsenong ki dor right ki dor bahima ti ka don hi ka similarity
hapadeng jong kini ki lightly ka similarity kalong ba kini light baro lightly ki kham yada ya kata ka regional interest ya kata ka tribe interest ka prevent ya kata ka uniformity jong ki an jong dari India ka yada ya kata tinrei haju ko poru ka don hi jinga pher kendet kumbang ong ki ka 370 ka khang ya baro ya ka 321 ka khang sangkat tu kan ni ki an ka sik schedule pat ka ailat ye ki tribal ki jong hi bang ngin sensiat daladi ladi kat kum gajik start ko jong okay ti la ka sik schedule pat ka ya pher ka pet lightly ki sik schedule ha sam ka sik schedule mekhliat tripura ki don ki jinga pher ka jinga pher jong ki di ha ka bot jong ka bat ka di ha ka di ka paraktual ha asam ha asam ki state law kinom la menteri kam ha ki tribal area nomor ha asam governor ula ban exam ya ki anjung central government governor kan ba hame khlia ban exam me ki di president hame khlia pat ki an ka bayatan khu ka discouncil law bat ka state law ki trikam no jo state law ti ki discouncil ki don ke jinga pher ka bor ka para 3 lei ke pher na ka we ke discouncil sha ka we ke discouncil lightly jong ke discouncil me clear ki pher bat ki bor ki badon na po jong ha asam bat ki bor ki badon na asam ki pher na ke badon na tripura ka ki bor ki badon na po Mizoram ki tu lightly ki ham yesrim bat jong ka me clear ti ka don hi kata ka similarity ki don hi kata ka differ ka don hi kata ka jinga pher hapading jong kini ki lightly ki constitutional provision di kendiat Pak Robert ban sutu susu mah nomor pila dan hang tu legal advisor pila sutu ha TP semudi ban ke bangin nek ban pen klan susu lani let's say ka gidon kampat de kiwe komite kila let's say ngio semua mah beringat itu ki article 371 let's say kalak ban jak no schedule kumta let's say bon ki para samlang nim sutu e kata ka singe per de nak kalian cupi ke it bepidan menang alor kata kira da ka ja ka sik schedule tu baro kini ki dor bar snong ki dor bar ki rakilo ma ki la ja ka sik schedule ha me khle ka don nomor badon kini bat kini ki don nomor badon sik schedule okay don shu da ka wi pat ka concern provision kum balong menta ka ba protection ni ti pisung thu hi la don dor bar snong don dor baraj don dor bar hima ka ji ai baro ki ti distur ki ja ki don chibun ba ki riti ki distur ki jongi ki ba sno bat ka sensar kadal pinong ka pombalang pinong ka syak nong krem pinong kanu ki sno syakani ti kata di ka we ga jing du nong ka baar pat ka khendo ko siap ni don kiri right kiri ginti ni don khendo jong ki ma ki khendo jong ki kor te wat ka dor bar kuru la dam don ka diskonsil ha kanu ka dur kan trikam ka habon don hi kata ka yu tinggal haka banya om hi banya bujli ya ka sik schedule kum balong ta kalong ka dike ke ba ngam sau ya ha ti ka badon kam menta kalong ba kumdung in pen ba haka no ka dur in pen ba kalong bangi haban phaiden sa ka original sik schedule ko jong okay original sik schedule ko jongi ka di ka tu ka ba ka asam menta ka don ka ba ki ande state government kinom tri kam ha po this council film ka jing mujur this council but ban exam ya kitu ki central law ngidon kam tang u governor la dan kam presiden pet kum ka nanai nuksa pet kum ya ka MMDR yes ka MMDR kan ka an ka ban khang ti do yom khang ti motion khang ti mau ti siap mono sedong ka ta ba yang ni nama ka me dei kum ka lang tenure ka jongi ka state ka Mekhlia Legislative Assembly ka pass up legal resolution ban exam ya ka MMDR ka khlam ai president Shua kata ka conservation of forest akru ka khlamai tila jindang ngidon ya kata ka bor how governor ban exam kalasuk ni yes ka anjung ka India ka bang ngisung yahap le singila ka trikam ki bom ngim sung yahap ngila ban modify ngin alter kat kum gajing yahap ka jungi bat kiba ngim tre baka ta ngi ngila ban sombet kani boro wi ka an ka nong trikam ti kumbong pipe ki don ki similarity jung kini gelai tadi namar baka don kani ka similarity le se ka don kami ka debate ka boong balada runggawe kan jam no boleh kidon kijing esrim penom lak banlen kidon gini kijing esrim tinat kadau ka atem ko jongi kumbalong mentahi kalong ba ban fokus kumno ban sengden ya sik schedule ban sengden ya sik schedule mengkong ka paratul ni hapan penbet bat e bat b ngidon kam penbet ngidon kam ban penrung ya ka spirit jong ka artikel arspa ka sik schedule kemod ba kino ki bill ki ba ka sik schedule ki diskonsil ki sna ki di ban yo ya ka
asen kumba day ki bill jong state legislative assembly ba jong ka parliament ha ka bodi baru presiden idon kami direct funding kanang ba ki dis council bat ki sinong ki thau ki jongi kin yo eta ka regular fund na ka central government but ngidon kami ru le si ban nang pen bha da ka ba ai ye ki subject kum ka traditional knowledge traditional medicine ka transfer lan kum kini ngaso ban ong ba kan kam ban ai bor ha ka six schedule ban ba but nalot kata le sing ngidon kam hiru ban oppose ye gitu ki idea ki bomba wanra na ka village council wanra na ki kita municipal council mar kini kin replace ngidon personong ki jongi but ka ba dot kam hiru ban oppose ki kum ka tu bong ban nominate no de ki on representative ti kum ka tu ru nginom dei ban syak no kini la design nam ta tribal administration ti hakajing so jonga kalong ba kai ko bahatam menta kalong kumno ngin yele pan klan ya sik chedul de jongi tiya ki wai pak ngin sapek ke kum gajik telun bo dah ba petengnya kata ka jingat kran ba robot ngidon ru kinyam tan rai ka jela ka jongi te ladap hijab kumu MP jongi jong ka jela ki thrai ki lat ki linti ki bangin lak ban kanang bangin penek pensa ya ka hok long trai jong kini kinyam tan rai ki badan keri ke baik ke jongi ka sarkar India ni kongdu ka di ban borom ya kini kinyam tan rai pida pipet ka sensus kambolong ta la da pidon ha kan yam Hindu, Sikhs, Kristian kadon ka kolom ba pin thok ki di kan na nyam yu tin rei la da ka borom ya indigenous ke om dei tang hangi ha borok ko ga India klem sim la thok don teng teng ga ting su thu bakala ka ba prakhat ba ki nyam tan rai ki di nyam Hindu rei ke ya pher ka nyam Hindu ga di la ka jong ki indigenous faith ki di la ka jong pinok la ban sim hot ka Hindu ka la ban de ki indigenous religion syaki wei ki jaka ba shani pat kanom de kanom la ban ong ba ka de ga ju ka indigenous ti teng teng la susah kelas ba di Hindu tin rei menta ka POE kalong ba kadon ga jinga pher ban mani kadon ga jinga pher ya ka jisung thu yo blei ha pen ka Hindu bat ki indigenous faith kadon ma ga jinga pher ha pen ga san prakhat jong ki Hindu bat ga nyam tan rai ru jong hapo ri khasiro kadon ga jinga pher tingin la ban susim ba ki de Hindu la ni pinok la ban